Na gabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi ba ro kini gilong ki khubor bam ta kasni. Kajimplo yeng hasnong mele mau benti men ha kasni ublay shi teng snya jaga arkandai tre unai lor kabade ke yeng chung ikong shatelin kharmo phlang kabala bamdu hadu bakhamyo shu yaki kot gisla barki jingdon jing em kala pinjo min sim yakate kalong yeng ndre ke yeng kasem jung ikong shatilin kharmo phlang ka aingu ya ublay ha ka jingklang jungading kala yo ban palat em ya ikhun kan thei bat shinrang kan thup ya iksiu Jimplu jongka yeng omtip nagadaw ayu baro ki khun kila thya lu kashnong ka thau kala kanja henrei ka bashuyo sngo ka jingsma ba jingpathei kumta kala kersiu prinstan ya ki khun bat kan thei bat shinrang ban khijat ban mi bat plip ya ka ding henrei ka ek khubor jongka ni ka long kmi ha ka ni ka jimplu yeng ka dei kala kloisha ban palat em shwai ki minsim briu kampher ma du ki tiar ki khun ki bakodor wala kala de peilon kate ke jingja plu yeng kala ja kishnong milim mau pinthi ka bahap hanong krem constituency ha ka por khat arsteng am ha ka arkhandai tri kisngi ublei na kaliang ka dor bar shnong milim mau pinthi mars new e kate ke jingja usket tri shnong milim mau pinthi uba halan sing khar mudai kilalet yarap ye kate ka long yeng ban ai jing ujor hamadan riting police station kum ka dor bar shnong kala pintip marmar shaki bor sarkar lingba ka kongmat siu dor war IAS kabari ka Officer Executive Director Meghalaya SDMA but UBDO ka Milim Blong kilalet ban ai jing yarap kerki ya ka long yeng ka kongshal tilin kharmau phlang ha ka ju hi ka sngi daki khau but ki tiar shat ya ka ba pinpoi daki he officer jong ka blong ha ka ba ki kular ban pinstat ya ki jing yaram ka kongsha tilin kharmau phlang ka de ka riu kan thei ka bab sahi ya ki khun hadin balakha no ukpa ki khun dang shisnem but ukhun siu ka imbalas ngi da ka basu ban than dhara muka jungi briu bar ka ju shimkam na ki briu ban su dhara bar wan ra shi yeng ban trei man ka sngi man ka min menta ka khuslai kumno ban ne shanu kan yo shu ikide ki jain ramdor bar ka khuslai min sim ban hapsiu na mar ki jain dhara kila inglun kala yathu ka jinglut baro kat kum ka kaipot bala ai da ki pulit ka long khatlai lak tam baro ha ka wi kaliang ka dor bar snong milim mau pinthi kapan pau ka jing sngongu eka kongmat siudor war ya UPDO melim bat kinong trei ki blakloi ban wan jurip wat hadien ba kila persang ban phun shakinong mi khmat ban pentim pen ban nakloi ki bor district ban aya ka jingiram ni kalep dalak slap kumti da kampol lep ya kat pegan lep sliam ba kada sedang Kayak klan tu. Di berkait tosim kata wanita ingin senang ya. Kenapa dia Krishna? Ya, ya pengen kita itrai. Nampak tak? Lah, telas ni tak. Pun bah. Kadai nak tahu ke pelong. di la kala ka sa chwa Di nak lah. ba yati ke Fitness no ni. Dawan kadang donas mak dawan boleh. Umput air terakhir mau beli je dah. Ni nak keling jong bawan nak keling kopes. Kain kebangin gila. Hai ni pod bamtai beling pod mo. Ni suan rak kendit ijing ai barin. Te kat kabangila nglaya ong i nak keling jong EGS badi pejak ne katan. TV inlay ya banam kam. Tik report mentaru in sayo bansim. Ya kajing long kejong kaying siam hangnya puro khoi
inyo ban chondur atan dia ke juga pol tingginya le ban le kloy na ko benta ke ne kam la sai ke sngai hinga kula ne pe bungin pha no na ke ling ke jong yi sa district te wat langi la ya pun sa district ro ten rei officially nginya le pa la sai ke mo te sngo sun ei he kum bo pi ya jia kum ko ne ka khem te ngai bai we na pi we na puding jong yi nge ru ngi don ya ta ke jing sngo mo te kum idang itai betai bungin ya yo ban ai ka ne pol mo ti tai ki jing ai ki den kum ki stir gitar ki kiu set kiu tiu nang ta ka jing don kam ko kong san ki basic necessities khao ka melu ke sini gidai ni yo ban ai mo na keling sung yi te peding sung ha ki jing ai mo te ngai ba ringkar ba ka sinong te ngini yo ban ya trela ke mo tingai blay ginong ilam sinong ha jo po ilong ki basim kisya te kila ya yo ban petip te nakaling jong yiru kum ha ne ka sngai ru ha ni tip ba ka de ka sngai yu blay sngai ka bangil ji sing en dre tengi sngo go pat gen ba ki long blok loy ha ka ban ya ordinate bat ji tingi yo ban yo wan ha ne po de la ka jing tip jong yilang ba kinong ilam jong snong tita he det ngasu ai ke contain smuliam me pay ba phim dei ban ya so si ke ing bala je mla ban le nyen te ke ing ke bala long mo te tang ka wei ka bang la ong ban yang te ka long ba ka man sim briu ka dang lai ta ka dei je sungu ba krap ta te gitar kine kita ki ing siam dang yo ban ye sinapan te ta he ke ban ning kong pide ban sungu mo te ta he jingkren ba kembit te ngin no misim ko ngatai tungin ya Ala kedit la ta si serap. Ong ban ngai nyemo ngata la khi la kiam tin. mla su ban en ka ding kala pol kala kelang ko mo La klang asu. Mi na tang kabriu kan. Tang balai kabriu. ka bala lai ban sim briu ta he ko kine gitir kine kinen bro ko bala ban yo pan ko kong san ka ding sim briu se ko galing pila ban sngo benot ganes ngo do bala lut jing do mo jen rei kamin he kine ke barang la ban yo hidu man sem nang no punya play pidai ban sungu de ban ai ngo play ko bau la plai mo de man ta sbu la de je ke jing je sum si dai ka no tam ke jing thang pin pai ke no mo de ai ngo ke kamin ke de ban ai ngo play Semua isi play ba. Yang ini lipat cuaca tangin saya wan